Bad ane kapor ngilay banya duai naman tao rongba naman tao utunga bad kumjuru naman tao longkpa kay balay alam di kongrus mene balay kani kajia ka jingjot ikikantai kata ka sexual harassment ne ka sexual violence mabalay kibuitap kijong bamman bet ka David naman tao shinrang taraw kaktian kajong balay kong bet ba laring imkop yu Chris ha kajim kajongi ngimla banle persya kita kibuitap kijong soitan taraw bunsin i balay kilong sem kijot balay kilong sem kipra maubaman uyo yaw rong ba taraw kijot taraw kikuan kisakama taraw hani kapoy ngi duai namata urong ba namata utunga namata longkpa baktian ka jong blay ko ang money women simin jon no Henry baro kinwan siya kajingkala ka bumod hangni babuan hakani ka jaga bafiwan babuan ngi idi kikantay don kilongkpa ay ngu utray kata ringin duai bau try le kamba magaktian ka jong blay ko ang habafikran hanga kata ka jing duai ka jong fi ka poy siya ka temple ka jong ba kita ki jing ka ang ki jong pi ngayos ngaw ita ki score ki jong para pangi duai ingat utray un pen i ka burom un pen i ka kamba kamde ka jing kerpat ka pangi kerpat hanre ka di ka jing snai ka jong blay ha ka jim ka jong ngin duai ne ka po try jising iwa khma ka jom me try jisu ni ka po ka try iwa man aingu ya me ko try jisu try nam ta ni ka po ka try magi duai ko try jisu try nam ta urang ba ko try jisu nam ta tunga ba nam ta longkpa ko try jisu try ngi ko try jisu ba bon ko try jisu ki long sem ki jot ko try ma bon sin ko try ki buit thap ki jong ubaman ko try jisu ka David ko try nam ta shin rang ko try jisu aba ubaman u yo ko try jisu try ka jat ban re ko try jisu ka kolon ko try ma u ha ba bon jat ko try ki jik perchay aba bon jat ki pop ko try jisu ba try me ong ko try nakaktiin ka jong me ko try jisu aba i kren siya me ko try me ong i kataman le ko try magi duai ko try ka makaktiin ka jong me ka kular ko try jisu magi atyar ki jile ki jong i ko try ki mlong ki bakan jado ko try re ka bor ka jong u blay ban pun kalon ko try kita ki khut ki bas kem ko try ki don kita ki khut ki bas kem ko try ka jim ka jong u bri ko try kini ki khut ko try jisu jong ka pop ko try jisu jong ka jing klem ko try jisu kini ki pop ko try jisu try jong ka jing bua jong ka jing kerni ko try jisu ki don kini ki khut ko try jisu bagi pen bena haga kerteng ke jong me ko try jisu bagi ki khut baro kinap kelon ko try haga kerteng ke bakrau ko jong me halo ka kerteng ke long kerteng baro ko try jisu bagi tep ko try jisu melong blay jong ki kamba ko try ngi tep ko try melong blay ko try balap le ko try jisu ki bakrau ko try ga ngai ko try men klau no ko try ki don ma ko try ki badan ko try hau long kpa ko try hau tunga hau rong ba ko try hey men tap me ka men sim ko bathmai ko don ko bathmai ko try haga ta ka jim ko jong u ko try jisu ga ngai men thau thmai ko try jisu mi i ko try ka jing ka ang ke jong ki ko try jisu mi i ko try ta ka jing yam ke jong ki ko try bagi ngat ko try jisu melong blay ba jubab ko try jisu ya kita ki jing ka ang ke jong i ya kita ki jing kerpat ke jong i ko try bagi ni i ko try ba ka yeng ka sem ke jong ki ko try jisu ka wan ka jing pen kala ko try hau tunga hau long kpa ba hau rong ba ko try ngat bagi depan bena ko try ka ni ka sngi aga ka teng ka jong jisus belong no penim jingi amen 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 kum jurung induai ka ni ka por ba namanta urang ba ai ba ublay unday beningkong tamdo ha ka jim ka jong u ka priority ningkong do uday bet ublay tara ka tien ka jong blay ka ang wat shwa ki hima ba ka hok ka jong u ke baro on sa ilang tam ai ba unlong tau briu ubawat ya ublay ha ka jim ka jong naman bunsin ngi i mangidu na palat ya kata kini kisngi ki bamenta mangilet banduai lang ngilet banduai ngilet banbu ini ka jingkerpat ba ublay unle ki kamba hey ba unbu ya tau longkpa hey bon bo ito tengah ito rong ba bau blay unday beningkong do ha ka jim ka jong ngin duai man takani try jising iwan kama ka jom try si sin he ko po ka try ngi duai ko try jisu try na man ta ko try jisu rong ba ka ko po ka try hey ba ko try jisu man ma me ko try ba kong santam do ha ka ta ka jim ka jong u ko try jisu ba ka ngat ko try jisu try un wat shwa ya meningkong do ko try hey ba ka tien ka jom ka kular ko try jisu apa ngi wat shwa ta ka hok hima ka jom ba ta ka hok ka jom me ki baro men sa ilang tam ko try
try nganget ko try man ai lang tam ko try ta ka jim ko jong u ko try Jesus ba nganget ko try Jesus me le ki kamba ko try Jesus try me long blay ko try Jesus jong ka jing pen kala ko try shisha ko try ba bun sin ko try ngi klet yame ko try bun sin ko try Jesus ngi bu shwa iki way ha khamat ka jong ngi ban yame ko try rai try ngi nget ko try kan ta kan kala no ko try Jesus ba ma di mame ko try bo kong san tam do ko try ha ka jim ko jong u ko try Jesus ngi nget ko try Jesus men le ko try men kta men pen khia ko try Jesus ya kata ka jim ko jong u ko try ba men nei mame ko try Jesus u ba kli tam e ha ka jim ko jong ni ai ngu yame ko try ni ko por ha ka teng ka jong Jesus belong nam penim jingi amen kum jorong in duai bo blain pendap yu da ka jing start bon long sha u tau briu baru blai hei ba ka tien ka jong blai aka proverb le nam ni kong da khap nyau kong ka jing shep tieng yu try ka long ka jing sedang ka jing tip hanai ki ba biet ki nyau ben ya ka jing start bat ka jing kai ai un long tau briu badap da ka jing start ba unum yo ben ya kata ka jing start ba ka jing kai ai un long tau briu u ba shep tieng yu try hai ba shep tieng yu try un dan ka jing sedang jong ka jing tip bar kum juru un long tau briu baru blai hai ba tien ka jong blai ko ni wei tu mati lo no man ri do khat wei kong rei ma me au briu jong blai to pet yap no ne kini ki e ki ru ba to be brai ko hok ya ka jing ru blai ya ka jing yet ya ka jing iet ya ka jing aisha ya ka jing jam no ngin duai na benta ka ni try Jesus ni wa khma ka jom try Jesus ni ko po ni duai ko try Jesus ki sngi ki benta ko try mesai ko try Jesus try ki rang ba ko try Jesus ki badap ko try ka jing start ka jong me ko try bakin nyom nyom ben ko try Jesus ya ni ka jing start ko try ba ka jing kai ka jong me ko try hari ha ba ki sedang man shap tieng ya me ko try ha ka ta ka jim ka jong ki ko try Jesus ki yo ko try ka ta ka jing tip ko try ki yo ko try ka ta ka jing champang ka jong me ko try ki yo ko try ka ta ka jing start ka jong me ko try Jesus hey ba long tau brio ko try brio blay ko try u be brai ko try Jesus ka ta ka jing ye ko try ya ka ta ka jing ru blay ko try ya ta ka jing het ya ka jing sha Islam ko try ba ya ta ka jing jam nur ko try ha ka ta ka jing ka jong u ko try Jesus gi het ko try Jesus men le ko try ka ni ko try ha ka ta ka jing ka jong ki we pi we ko try Jesus ga het ya ka ta ko try nga pen benai ka ta ko try na ka ni ka jaka ko try ha ka ni ka sngi ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ka belong ka kerteng holo ki kerteng baro ko try bangi pangi dem kini baro ha kerteng Jesus Christ amen barkom joru shisha ba utunga le ni urang ba le ni longkpa long ba it ya ka jong ka tanga ka tien ka jong blai kala kren ya kata kombo Jesus Christ ula it ya ka balang o kwaru ya ushenrang ba ong ka ni ki shenrang tu it ya la ki tanga kombo Christ ru la it ya ka balang bo la iti no ya la di na ka benta jongka ai ru ba long utunga jong ka we ka tanga un it yo try abo it yo try ula ban it ru ya kata ka tengah ka jong ka jaga tengah ka jong u berkum juru kam ta me ngin duai ru namar ka tien ka jong blai ka ong abangi puli we ko ren nong ban ri khot bakat pra ka ong ni to pet yap no pi na kata ka jing le auria ka pop baro ka bau briu da le ka long shabar ka met reu tau bole auria ule pop ala ka jong ka met hi hatu fim tip ba kata ka met ka jong pi ka long ka ying shong u men sim khu u ba po jong pi yaw ba pi la yo nau blai ba phim long na ka jong hi ai ba ki long kpa ki tengah ki rang ba kin tip baka met ka jong ki ka ying shong ka jong play bakin pet yap na ka jing ko abrai jong ka jing klem ki boy tap ki bo baman wan ra ha ka jim ka jong ai bet unlong tengah jo ka we ka tengah bon iet la ka jong ka tengah kumbo Chris la iet ya ka balang ngi duai lang ni ka po try Jesus ni wa khma ka jom try ni ka po ngi duai ko try Jesus try na ka menta ko try rang ba ko try ni ka po ko try ba shisha ko try ka maktien ka jom me kala kular ko try Jesus ba tunga ko try long tunga jo ka we ka tengah ko try Jesus ba me ong ko try bu ni iet ko try Jesus la ka jong ka kurem ko try Jesus try ko ma me la iet ko try ka ta ka balang ko try Jesus ha ka pot ka ba iet ko try Jesus ai bu ni iet ya ka ko try bo long shout out brio bala ban ya slam ko try ba la ka jong ka kurem ru ko try Jesus bo ni iet ko try Jesus wa ka po ko try ka bam la ban ni long ko try ngai ko try Jesus un sumar ya ka ni ka tien ko jong me ko try un long bala kin ria no ko try Jesus na ki e ki jong ni ka perthai ko try Jesus na ki jing klem ko try na ki jing auria ko try ha ka ta ka jim ko jong ko try bo un su tho ko try Jesus ba ka ni ka mat ka jong ko try kam dei shu ka jong ka ni ka mat ka jong ka ni ka ying shong ka jong me ko try hey bo men sim ko jong me ko try u shong ha po ka jim ka jong ko try Jesus ni nget ban ni ai ngu ye me ko try ka ta ha ka teng ka jong Jesus Christ belong nam penim jingi amen amen ba ka ba khat do nge duai na ka benta urang ba ba shisha ko murang ba ai bon long utau brio budan kata ka jingkit khliet kam tame ula ban pendap yala ka jong ka yeng ka sem ula ban basa yala ki jong ki khon
Om tang besar bekerja do hari kam tam ya kata ke bekerja mensiam. Maka ketian ke jong belai kalau keren lupa ya kata hari wait mati nama san dekat baprago. Hari ladau nu unum sumar sukher ya laki jong hi. Bar kam tam ya kibadai hak yeng ulen ya kejinget. Bar ulong kam snew banyuta upamget. Ai bagi longkpa kikurim. Ai bagi laban besar. Ai kita kerjikit klik nak minta ke yeng kesem ke jongki. Bakham tam utrai untuk kerku ya ke jim ke jongpi. Sisa ke mukpa ukit lut ya ke jingkit klik nak minta ke yeng. Upendap lut ya kita kerja kam baro. Ketian ke jong blay kalau aku lari ke tanah Filipi dan besar dekat bakal kendai kong. Ublay jongaun pendap ita ke jingkit do ke jongpi baro. Kerkam tak ke jingkit rei sepak buram ke jongu hau Kristus Yesus. Kata dia ketian ke ublay ulakular. Bafishania utrai pendap ya ke jingkit dan kam ke jongpi baro. Kemuk paru pilaun besar pejak ki khun. Hak ketian ke jong trai. Hak jing sneng ke jong trai. Ngin duai nang betang ni. Try Jesus you want kemak jom try ni ko po. Try ngin duai ko try Jesus ai bagi kepa ko try. Ki tengah ko try Jesus kan ni ke jaga ko try. Hak ni ke jela ke jongi ko try Jesus bakin long shisha ko try. Ki badan ko try ke jingkit kli ko try nam tak yin ke sem ke jongki ko try. Bashisha ko try Jesus am tak jingkit kli ko try ke Jesus ko bekerja do. Hari kam tam ko try ke jingkit kli ko try ke bekerja mensim ko try. Hak tak jim ke jongki ko try. Bakin long ko try Jesus tak beri ki benang men sensha ko try. Ialah ke jong ke yin ke sem ko try. Bakin long sha tak beri ko try Jesus ki benang men sneng ko try. Lagi jong ki khun ki khti ko try Jesus. Ki ben besar pejak ko try ki khun ki jong me ko try. Hak tak khtien ke jong me ko try Jesus. Bakin nyat ko try Jesus bakin sneng ki ko try. Hak ni ke lenti ke jong me ko try Jesus. Me ker khu ki ko try. Me ai ke jing start ko try ke gym ke jongki. Hak ni ke benta ko try. Kam tam me ko try bu pendap ialah ke jong ke yin ke sem ko try Jesus. Try ulang bakit kli nam tak ke yin ke jong ko try. Try ngi duai ko try Jesus me ker khu yu ko try Jesus. Me pendap ko try tak ke jeng kam baro ko try. Kat ko kata ke jing ke race pa ke jong me. Hak ke burom hau Kristus Jesus. Halo ke gym ke jong u ko try Jesus. Bagang nyat ko try me ken tiu yu ko try. Hak ke yin ke ba udon ko try Jesus. Bakam tam me ko try Jesus ke kurem ko try. Bagi khun ki jong u ko try. Ken nang ban burom yu ko try Jesus. I duai ya kata ko try. Bangi aingu ko try be mesngap ko try. Ye ni ke jing duai ke jong ko try. Ke bangi ingkerpat hak mat ke jong me ko try. Hak ni ke sngi ko try Jesus. Nama melong play ko try ba skor. Ye ni ke jing duai ke jong ko try. Ni aingu i me ko try ni ke pot. Hak teng ke jong Jesus Christ belon penim jingi. Amen. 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 Yeroi try. Pidang klan ban duai. Pidang klan ban duai. Kanong wan na pipiyo tunga umapat kalabamot. Hilaban ra kikti. Okay, nang bun hani jaka. Kanong wan na pipiyo kalok umapat kalabamot. Okay. Gilay ban duai. Ya saat ken. Kanong wan fidan ki khon umapat kalabamot. Okay. Kanong wan fidan ki henman ki umapat kalabamot na ki para umapat kalabamot. Okay. Ngilai duai kerpang nam tak yeng la jongken hani kapor. Yo pidon imei iparo pat kalabamot. Ngini duai yo pidon kiau ketau ro bapat kalabamot. Ngini duai. Tu ngini lej ya kaban duai yo pidon ki kon ksiu ki bapat kalabamot. Ngini lej bade duai. Ngini duai lang hani kapor. Atrai jisuwe ngiwan hangani kapor ke bamenta. Ya kaban duai ya try jisuwe. Ngi duai ya try bit ya kecing kala ke bamot hangani kapor ke bamenta. Kecing pit kala kenya try bit. Memon bau sinrang unjot, memon baka kentai kenjot, memon na tribe baki kon kenjot, memon kenya tribe baki kmi ki kpa kenjot, ngadwai ya kani kapor tribe, memon yun no ban jot atrai jisu be na mamekwa ban penem, hada me kmi lenti ban don ki badwai, ngadwai ya kani kapor atrai kidon ha kani jaka kidon ki bapek. Atrai bulok jong ki upat kala ka mamut ngadwai ya kani kapor pen kala mame atrai jisu be kta mame pen kedok atrai be dia ka pop ba dia ka hok kidon atrai be ki shinrang atrai be ki yo e ta tengah upat kala mamut kta mame ki kenya atrai be kan long ka briu ka ba start kenya atrai be bakan yang lang bala jong utengah ka jingi syakri kenya atrai be kidon kenya atrai be ki kon kim su thoi la ki kime ki pa kenya atrai ki yat la ka jong ka mon tak berkelama me atrai jisubet yaki. Ngadwai do atrai jisubet. Hakane ka por ka menta atrai ben. Ki don atrai ben. Ki kmi ki pa ki bapat yo. Ya me kenya try ngadwai atrai kin yo. Kinum sakut sa hakan nyam berkin kesan sa.
Hakata kan nyam berkisau biang hakata berkikilong. Hari mekta penkela kabamot yaki. Ngadwai atrai jisubet hangani kapor atrai ben. Penkela mame atrai jisubet. Tau tumai. Penem mame kenya trai. Nginget ngikam ganti atrai ben. Kacingkela kan wan ken. Haga kerteng ke jong Jisu. Ngida dwai ngida kam ganti kata. Amen. Amen.